Ka Office of Deputy Commissioner ka East Jaunty Hills District hakasan tarik uno pra araja arpusan kalapen mi ya ka hukum baka baikit simen ki truk kan long kandai tingka shi metric ton ke jingkit na ka benta ka shi kilometer hapo ke jela Meghalaya. Habakran sikilat patay kubor uba wanswa nong turu unong ay kitien ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA hakapratrik uno pra araja arpusan ulaong baka ni kadai ka jingjob jong gipat ba. Ulaong baka association ka ay kuble yaki sembut menteri rang ba ka jela ka tayo ba Preston Tensong baru ba senyaw barang dhar ki bala shim kia halor ki mat jing dawa jong ka association. Gidang yo yakini ko ada ba menim step lang ba ki WhatsApp group ki jong ki para members jong ibro hoy ka hard copy ki la yapha andre ni klempat yo le receive te ngidap dari dokumen ka bakraw ban ong tangkat ni kade ka baro kini ki dehi ka jing tresitom jong pajba khamtam kane hi kade ka jing job jong ki pajba nong chunong jong Meghalaya hi bro ko boy but hoy ngimla hiru banlen Sibun kibawan kersyan yangi bat kibawan hi kibawan no semniang de ngamla banjer kerting ya menta namar bangi kelempat penkre ba ya kene ga jingai kublai handrai nga kwa ban pasat ne ban pensngau sha kinong chonong jong ga ribe ke jong state ba ke jongi ba kublai sibun ya ki ai itip scam ba kini baro ki jingjob ki ba ke government kala nganong ba kala ai yang ia kene ka order tang na ka daw ka jong phi ki pai ba bro khoj ba ngila itlilut ha kene ki jingile ki jongi tingila point no shadu kene ki jing job bat ngila yo hiro ya kene ka order ki balapan mi ha ka santrik ubnai bakan ar san te kumju shushu ngapan ma bro na ka government bat na ki rushmet ki ba hoy ha ka to ko por ka don ka problem ka jongki ha kalai kawan ne khamtam ha ki babli ki ba kit ya ki jingkit ki jongki ki bomdei ki cement ba clinker handrai don ki bateng na ka jingi ki jongi ki haban sange ki haban chuchong banbu ya kali ki jongki tengi pan map na pi ya kini ki baro namar kane ki jingi ki jongki MC to da dai ka jingi ki jong tang ya ka suan hi kedai ki jingi ki jong ka state hi bar ke jela jongi baro ko wei hoy ka jing singaw hi ka jongi bar ka jing yo hi jongi habang yo i ba ka government ka pha ya kene notification menim step nganak perkhat haladi ba kadai ka ba ki niki arngut ki mo ekonomi khmat jong pajba nadu i honorable deputy CM iba Preston ila keren da ka basya ha to kusngi ila convince ya ke meeting ya kene ki cement factory ba ki hap hi lene ban boot ya kene ka notification ka bala mi ha kitu kisnam bala dep but ha ka jing lead ya kene ka bapan urlong ya kene kam da i honorable deputy CM iba sing bahalang dahar i bari transport in charge ba ila trestom ya kene ka kam but ida pha hiru yangi ya ka idea ba ngin ya kendu ya kene ki cement factories hadin katapat kan sapoi saka ke jingsuk bat ke jingsuk ha ta kemut menne tu ke sengi kumbang ong yapi ngilai don ke meeting ka arterik te ngilai penbej ya ka rukom loading ya ke handrai bat ngimpat yo ya ka dor te kumba ila pha ngila lek bat mairo kumba ila pha yangi bat ila lek ka kam da kata hi ke de ke wei ka but ngina kliang ke jongi ya ka bangi de ban ai jingero ngimla ban ben ya ka government na kapor ya ka badehi bangin ai jingiro ngihap hiban ai bat ya ka badehi ban yaki ngihap hiban yaki ya kata ngimla ban len andrei haji de bat kane kemut ngila yo ya kane ka dor bat ngikermen scam ba nakaliang jong company ro kan le kle shri shu kumbakila le hakini baladap kiro kinbot yang ne ka notification jong ka government kumbaki respect ya ka government ngiro ngin ya respect lang hi boro bat ngin ya trei rengkat bat ngin ya yo la kejong ka kamai ka kaji bat khamtam ru ka state kan yo hi ka renew ka badai ban yo khamtam pitip ba hapo ka state kejongi ngi don ngi yo isibun kita kijing duna bat khamtam ka renew ka nang duna pha tenga kermes kem ba lengba ka
jingyo lat ke jongi bat ke jingpas jong transport department ya kene kan notification kamut kanlong ke jingyo nong ya hi ya ka state bat ya yangi ki ruchimet bat yo nong chong chunong hi jong state ke jongi Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya